Hai si Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat bat pe ki video sakani channel Shanghai. Kalang mi kan san kading haki jaka pajba bat salit janin kong ki reu pajba. Katai ka jingjia ka de hapo teran ia thu ki reports. Kabadang jia hakini ki singi beladap. Laong ba katai ka ding kalak kelang kensan tei ki mar ki mata. Katai ka jaka ba kemding ka de hakawai ka jaka. Ia dia hit ka building bala ai kerteng ka janat abad market. Kabadon hanot west jong kan nong ba Iran bat kabahe kumba arspa square meter. Kat kum ki report sloong wat lada kala pluk kateru henry simpat ladon ki ba mensau lane bayap hakate ka jing pthei jong kate ka jaka. Hakabaya de bat kate ka jingja ladon ki ba bu jing keli hato kate ka de ka jingle khnang ne de ka jing thut jong ki board elektrik namar ka jingya snabru kadang sirkai hapo Iran. Ngin siya kadu haki way pat ki update. Stay tuned guys.